Enya rock baden pindon buram malaka por. Ya ka sacrament bakoy tambad balong blay. Enya rock baden pindon buram malaka por. Ya ka sacrament bakoy tambad balong blay. Enya rock baden pindon buram malaka por. Ya ka sacrament bakoy tambad balong blay. Kha buram kau pa do kun baramen sim bakoi. Kumba kan long ha ka ba menen kong kum jom menta ba barabor jinom la jinom amen. Kotrai Jisu. Gis ngongu yame ni eat yame ni mane yame hakane kapor kabakentang kabakui. Kerko kerdo kotrai ingi vai pai vai. Pensle yangi daga Jingaiei jame. Pensle yangi daga jingis nega jame. Pengantang yangi vai pai vai daga bor jame daga jingir jame ko Jisu. Melongu blai jongi bangilong girayot jame ngi kongu yame. Ko himan ko para tonginang pendimai ka Jingaiei jongi. Baru Jisu hakane kerlit ma. Bau nang shimdi yengi wei pa iwei. Shaka senda jongu, shaka donut ka jongu. Kat bangi dang puson. Na ka krum jongu Jisu kalami ya ka bat ka snam. Ka balong shisha. Ka poli jingim na ka benda jongi. Hoi ngilogi kun ki batalot. Ngidon kam ya ka bor ya ka Jingaiei ka jongu Jisu. Nginaman rahawu ya bahoro ke jingang nur jongi ya ke jimpang ya ke jing shitom jongi ya ke pop jongi ya ke jing talot jongi nginang manraru hau Jisu ya ke min siam hadim pen kuit pautrai un pen jem ya ke jim pen shitom shi po jongi baro banila miki baro shabening kenamba ngindup don bun kiri kuit ben yasai naga benda jongi hakelindi ya hai jongi hakeneka partei ka bamenda ben poi shabening ni duairu nagabinda baharo ki kun ki ba pang ki ba stom ki ba tia hospital ki ba tia ha ICU ki ba pang covid ki ba ting ya ka jim pang covid ki ba kuslai jimut ya ki kun ki ba dang wat ya ka admission ha ki college ba pher bakin yo ya ka admission ben yai bateng ika pule ka puti jongki ya ti ya ki bas rakhe ka sngi kamen da kasni ni ai ti ya baharo ki bru ki ba wad ki kam gi jam ai trai una pensle ki baro kabangi duai daga jing sherhem ya ga jing duai kabangi stang ru ya ka novena na do binda kasngi nginang duai bakalong ka ba seiso ya ga jing dumu ka jingang nu jungi baro kalong ba seiso but bon ki kun kin yo men siem lemba ka jing duai novena na do jan mit binda kasngi i duai Ha ka kateng upa barakun baramen sim bakut. Amen. Kokpa jongi upa habaneng kalong ka bakui ka kateng jame kanwan ka hima jame kanong ka mon jame ha kandau kumba habaneng to ai yangi menta ka jingpam jongi ka bahala kasngi badamap yangi gering khang jongi kumba ngi rungi map ya ka beles new yangi badwat yalam yangi shaga jimpan shoy and rate of light yangi nakabas new Kublai ko Maria kabadap daga Jingaiei utrai don bat phana kar khuya phana pri kinde bala kar khuya usop ho jom phau Jisu ko Maria bakoi komi jomu play duai na gabenda jongi kinom pop minda bla ka por ka jingiap jongi amen ngangit hau play upa badon por baro nong thau ka beneng bad ka kindau bad hau Jisu Kristu kun bamarwe jongu utrai jongi yau bela puna men sim bakoi yau bela khat na ka Maria te soti ubala shale bein hapo Pontius Pilatus la sana pana yahu ulaya latep yahu ulakhya shaki bayam hagasni kabalai ulami pat nagi bayam ulaki ushabene ushang shakamon ublay upa badon bor baro nang ta unwan pat ban bishar yaki bayim baki bayam ngangit hau mensiam bakui ha kabalang Catholic bakui ha ka jinya silok kiri kui ha ka jimap yagi pop ha ka jimi pat kado ha ka jingim bam jikut amen Kokpa bam jikut ngatarwa hame ya kamet bakasnam Kamensi magijinglong blay ukun bayi e jome utrai ken ra jongi Jisu Christ ban ben biang nagabenda ki pop jongi ba jonga partay baro kawe
Namarga jing sha shi tom bagodit sa jongu. To isne yangi badia ka parthe baro khawe. Namarga jing sha shi tom bagodit sa jongu. To isne yangi badia ka parthe baro khawe. Namarga jing sha shi tom bagodit sa jongu. To isne yangi badia ka parthe baro khawe. Namarga jing sha shi tom bagodit sa jongu. To isne yangi badia ka parthe baro khawe. Namarga jing sha shi tom bagodit sa jongu. To isne yangi badia ka parthe baro khawe. Namarga jing sha shi tom bagodit sa jongu. To isne yangi badia ka parthe baro khawe. Namarga jing sha shi tom bagodit sa jongu. To isne yangi badia ka parthe baro khawe. Namarga jing sha shi tom bagodit sa jongu. To isne yangi badia ka parthe baro khawe. Namarga jing sha shi tom bagodit sa jongu. To isne yangi badia ka parthe baro khawe. Namarga jing sha shi tom bagodit sa jongu. To isne yangi badia ka parthe baro khawe. Kok pa bam chikut Natarwa hame ya kamet bakam snam kamen sim bakajing long play ukun bayit ejome utrai ken raj jungi u Jesus Christ ban pen biang nagabenda ki pop jungi ba junga parthe baro khawe. Namar ka jing shashit tom bakodi sa jungum. To isne yangi bat yaga birthday baro kawe. Namar ka jing shashit tom bakodi sa jungum. To isne yangi bat yaga birthday baro kawe. Namar ka jing shashit tom bakodi sa jungum. To isne yangi bat yaga birthday baro kawe. Namar ka jing shashit tom bakodi sa jungum. To isne yangi bat yaga birthday baro kawe. Namar ka jing shashit tom bakodi sa jungum. To isne yangi bat yaga birthday baro kawe. Namar ka jing shashit tom bakodi sa jungum. To isne yangi bat yaga birthday baro kawe. Namar ka jing shashit tom bakodi sa jungum. To isne yangi bat yaga birthday baro kawe. Namar ka jing shashit tom bakodi sa jungum. To isne yangi bat yaga birthday baro kawe. Namar ka jing shashit tom bakodi sa jungum. To isne yangi bat yaga birthday baro kawe. Namar ka jing shashit tom bakodi sa jungum. To isne yangi bat yaga birthday baro kawe. Kopa bam jikut ngatarwa hame ya kamet bakasnam kamen sim bakajing long play ukun bayide jame utrai ken raj jungi u Jesus Christ ban pen biang nagabenda ki pop jungi ba junga parthe baro khawe. Namarga jing sha shi tom bagodit sa jongu. To isne yangi bad ya ka parthe baro khawe. Namarga jing sha shi tom bagodit sa jongu. To isne yangi bad ya ka parthe baro khawe. Namarga jing sha shi tom bagodit sa jongu. To isne yangi bad ya ka parthe baro khawe. Namarga jing sha shi tom bagodit sa jongu. To isne yangi bad ya ka parthe baro khawe. Namarga jing sha shi tom bagodit sa jongu. To isne yangi bad ya ka parthe baro khawe. Namarga jing sha shi tom bagodit sa jongu. To isne yangi bad ya ka parthe baro khawe. Namarga jing sha shi tom bagodit sa jongu. To isne yangi bad ya ka parthe baro khawe. Namarga jing sha shi tom bagodit sa jongu. To isne yangi bad ya ka parthe baro khawe. Namarga jing sha shi tom bagodit sa jongu. To isne yangi bad ya ka parthe baro khawe. Namarga jing sha shi tom bagodit sa jongu. To isne yangi bad ya ka parthe baro khawe. Kok pa bam chikut ngatarwa hame ya kamet bakasnam kamen sim batjing long play ukun bayide jome utrai ken rajongi u Jesus Christ ban pen biang nagabenda ki pop jangi bad janga parthe baro khawe. Ka jubab jampi to isne yangi bad ya ki bapangi bashitam. Namar ka jing shashitam bakodi sa jungum. To isne yangi bat Yaki bapangi bashitam. Namar ka jing shashitam bakodi sa jungum. To isne yangi bat yagi bapangi bashitom. Namar ka jing shashitam bakodi sa jungum. To isne yangi bat yagi bapangi bashitom. Namar ka jing shashitam bakodi sa jungum. To isne yangi bat yagi bapangi bashitom. Namar ka jing shashitam bakodi sa jungum. To isne yangi bat yagi bapangi bashitom. Namar ka jing shashitam bakodi sa jungum. To isne yangi
yangi batyagi bapangi bashitom Namar ka jing sha shitom bakodi sad jongun to isne yangi batyagi bapangi bashitom Namar ka jing sha shitom bakodi sad jongun to isne yangi batyagi bapangi bashitom Namar ka jing sha shitom bakodi sad jongun to isne yangi batyagi bapangi bashitom Namar ka jing sha shitom bakodi sad to jongun isne yangi batyagi bapangi bashitom Ko pa bam chikut Natarwa hame ya kamet bagasnam Kamen sim bat ka jing long ble ukun bayide jome Utrai ken ran jongi u Jesus Christ Ban pen biang nagabinda ki pop jongi Barjanga partay barok away Namarga jingsha shitom bagordit sa jangu To isne yangi badia ki bapangi bashitom Namarga jingsha shitom bagordit sa jangu To isne yangi badia ki bapangi bashitom Namarga jingsha shitom bagordit sa jangu To isne yangi badia ki bapangi bashitom Namarga jingsha shitom bagordit sa jangu To isne yangi badia ki bapangi bashitom Namarga jingsha shitom bagordit sa jangu To isne yangi badia ki bapangi bashitom Namarga jingsha shitom bagordit sa jangu To isne yangi badia ki bapangi bashitom Namarga jingsha shitom bagordit sa jangu To isne yangi badia ki bapangi bashitom Namarga jingsha shitom bagordit sa jangu To isne yangi badia ki bapangi bashitom Namarga jingsha shitom bagordit sa jangu To isne yangi badia ki bapangi bashitom Namarga jingsha shitom bagordit sa jangu To isne yangi badia ki bapangi bashitom Goblay bakut goblay badin bar goblay ba injinam to isne yangi badya ka prathe baro kaway goblay bakut goblay badin bar goblay ba injinam to isne yangi badya ka prathe baro kaway goblay bakut goblay badin bar goblay ba injinam to isne yangi badya ka prathe baro kaway Kalituni jonga jingisne jimble ka jubab jumbi To isne yangi badia ka partay baro kaway to isne yangi badya ka prathe baro kaway Ko jingisne jimble ka bakar soy na ka shadem upabam jikut to isne yangi badya ka prathe baro kaway Ka jubab jumbi nyero ya ka jingkrao jumme Niaro yaga jingkrao jongme Ko jingisne jimble ka burom bakrao tam Niaro yaga jingkrao jongme Ka jubab jumbi nga shanya hame nga shanya hame Ko jingisne jimble ka jimaya bamla shampang nga shanya hame Ko jingisne jimble ko umpoli ka kersoy na ka jimaya jang ka trinity bakoi nga shanya hame Ko jingisne jimble ka ba omla ban shampang daki briu ne daki angel nga shanya hame Ko jingisne jimble ba mi ka jingim bad ka jingkumen nga shanya hame Ko jingisne jimble ka ba kam kor banya ka bening nga shanya hame Ko jingisne jimble ka tolong ki kampala bad ki jimpala baro nga shanya hame Ko jingisne jimble ka ba kentup ya ka partay baro ka way nga shanya hame Ko jingisne jimble ka wan hiya siya ka partay ha ka dur ka tin balawan longdo nga shanya hame Ko jingisne jimble ba mi na ka dingmong ka donu jisu nga shanya hame Ko jingisne jimble ba don hapo ka donu jisu ba dap jingisne kam dam ia ki nong pop nga shanya hame Ko jingisne jimble ba don ha ka eucharist bakuit nga shanya hame Ko jingisne jimble ha ka baseng ia ka balang bakuit nga shanya hame Ko jingisne jimble ha ka baptisma bakuit nga shanya hame Ko jingisne jimble ba penman hok yangi nga shanya hame Ko jingisne jimble ba senran ia ka jingim jongi nga shanya hame Ko jingisne jimble ka kudup yangi kamdam hatmir ka jingia nga shanya hame Ko jingisne jimble ba ai yangi ka jingim ba ne junom nga shanya hame Ko jingisne jimble ba don rangkat badni ha man la ke benda ka jingim jongi nga shanya hame Ko jingisne jimble ba yada yangi na ka ding du jok nga shanya hame Ko jingisne jimble ka tiar ka jingkala ka ba mut nong ki ekinong pop ba edonot nga shanya hame Ko jingisne jimble ka jinglingo ki angel bat ka jimbam shampang ki rikoit nga shanya hame Ko jingisne jimble ka jimbam la shampang ya ka jimaya uble nga shanya hame Ko jingisne jimble ka ba se yangi na ka jing jinjar barro nga shanya hame Ko jingisne jimble ka tolong ka jing suk bat ka jing kamen jongi nga shanya hame Ko jingisne jimble ka ba kot yangi na ka jing suda shaga jingim ba shisha nga shanya hame Ko jingisne jimble ka ba kintup ya ba ro ki mati jongu nga shanya
shanya ham ko jing is ne jim ble ko pan sngiat jong baro ki jing tao jong ble nga shanya ham ko jing is ne jim ble ha ka ba baro ngiyo jing is ne nga shanya ham ko jing is ne jim ble ko jing tengen batiang ya ki to ki balinga men siem nga shanya ham ko jing is ne jim ble ka jing karmen ki to ki ba do jing karmen nga shanya ham ko jing is ne jim ble ka jing jatai ki to ki ba shem jing jar nga shanya ham ko jing is ne jim ble ko jing palai na ki kalam nga shanya ham ko snam bat ka batoit na ka donu jungu jisu ban long ka tume ka jing is ne yangi nga shanya ham ko snam bat ka ka batoit na ka donu jungu jisu ban long ka tume ka jing is ne yangi nga shanya ham ko snam bat ka ka batoit na ka donu jungu jisu ban long ka tume ka jing is ne yangi nga shanya ham ko trai jisu ni shanya hamme ha ka ne ka limat ha ka ne ka sngi buram janga jingkula dur jame ngi ko ban yo ya ka buram jame ngi ko ban yo mar ya ka buram jame kumba lai ngut ki apostol ki yo mar ya ka buram jame ngiru ngi trang ban yo mar ya ka buram ka long ka jame ngi long ka buram jame lemba jongi ai ka bor jame ka buram jame ka teng shine ko jisu lemba ke jimpa ke jing shitom jongi ai ka buram jame ka priang keleng ko jisu ai boring imenda ai min siam yang imenda kenamba ngindup la ba yang saki na ka benda ka buram jame ya ka bangio man ya ka bangio ya ka bangio sngo kalong shisha ka bor janga jingei jangi kalong shisha ka nongrim janga jingei ka jangi ko jisu bayit ha ka ne kelemat ni aiti ya bar ke jingang no jangi kerku kerpang ya kini ki kon jame ke bak doai hakama jame ai ka buram jame kanang pentengen yaki ai ka buram jame kanang pensngain ia ka jingim jangi ai ka buram jame ka pen koi pen kya yaki ne ki kon ai ka buram jame ka yalam yaki shaka jingjab ko jisu ha ke ne ka sngi buram janga jingkla dor jame ko jisu pen kala dor jangi ne ki kon baro na ka pop sha ka jingkoi ko jisu bai shimdi pura yaki nong pop baro ha ke ne ka lemma shimdi pura yaki betalot bor shimdi pura yaki ba pangki bashitam shimdi pura yaki ba yam sausi shimdi pura yaki ba sngo kotlat don bon ki kon ha ke ne ka por ba menda kisno kotlat wat ya ka admission haki college don kimi ki pa ki balinga mensiam namar kim dap pisa ban siu ya ka by school jangi by admission jangi jisu bayir hakne ke lemma nga iti abar kita ki kon ki balinga mensiam ke bayam hakama jame ko jisu pen biang ya ke jing don kam jong bar ki kon ka bayade bat ka spa ka pe ko jisu ka bayade bat bar ka bam gadi ka bayade bat ka pule ka puti ka bayade bat ka jingsiu ya ka by the why haka hospital don bon give bas shem jinge hakane ka por jisu bayit mena ko kardo mena pen biang ya bahar ke jing don kam jongine ki kon jondro ko jisu ya ki kun jame ki ba pang ki ba shitam ki ba tia hospital ki bahid batoin jongi kilinga mensiam ko jisu kadbanang yard kisngi kadbanang yard ki por kim sotushu kim labudurshu kallong kumno ya ke jingim jongi ya ke la wei jongi ko jisu bayit nga iti ya bahar kini ki jinge kaba kini ki kon jame ki akando kaba ki bu hakama jame don ki kon ki ba men saujur don ki kon ki ba ngop shingop hakapop don ki kon ki ba ngop haga jingkarni kiat jingkarni drug don ki kon ki ba karni haga jingauriya jonga perte ko jisu kthai ki ba ro haga ni lemba ki ummat jongi kimi ki pa menang jubab no kloy kumba mela jubab ya ka moni ki ba koi naga bendaban pen kala ka ba mut ya augustin ba koi ai bon ki inga sen ki nang yo jingtengen haga ba yo i ki kon ki wan pai shame ko jisu ai ka sur jonga jingin kanang sawa hagish kor jongi menda bangi dang duai hakama jome naga benda ka jingisne ko try ko kardo ya bar ki nong pop ko kardo ya ki mensiam hadim pen koi pakin yo poi shabanen ko jisu hakne ka lemma ko jisu pen poi no taki klor ngut ki mensiam menda lemba ka ne jing duai ka bangi pello ni IT ka jila jongi ni IT ka ri jongi ni IT ka partei baro ka wai ko jisu pen sangeno kaloi ya ka ne ka kalam na padeng jongi kanamba ka normal life ika jingim jongi kumba julong minchua kanwan poi biang henre ka baya per namar ngi it kam shirhem ya mementa ngi la yo mad kumna banduai melahi kai bun ki ke baro da kata ka jingyo mad jang jingin ngi long ki kristan gi ba shirhem ban mane yame ko jisu kata ya bar ke ki kon ge ba parta hakama jo me hakane kalemat karko kardo ke lindo jongi ke rinium jongi ye ke bishop jongi karko kardo ye ke nongelam jongi karko kardo ke doctor ye ke nurse karko kardo ke nongi kai baro karko kardo ya bar ke nongre ko trai jisu hakane kalemat ngi kot kar
padia me menang isne ya bar ki kon ki bayam ha kamajo me menda hallelujah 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 Jesus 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 snap isne ya kene ki kon ha kene ka por janga kampalla ha kene ka por ha kene ka miracle hour ha kene ka miracle hour ni it hame ko Jesus ya bar ke jingang no ya ki kon ke ba kitram ki bam nang shu kumno ban shu dab ya ka ram jangi don ki kon ke ba shem lon na ka bang ban pindab ya ki kam ke jam don ke ba shem lon na ke ka bang ban pinchna ya ki hendra minda ki snokot la don bon ki kon ke bala shem ya ka lon ban stang ya ka business hendra ki snokot la ya bar ki kon ke ba yam hakama jo me ngi it ha ka ti jo me ya bar ki kon ke ba linga mensuan mar kim don ki kam ki jam ni it hame ko jesu ni it ro ya ki kon ki ba trishtam ban light lui na ka pop hendra ka pop ka be ya ki ko jesu palai lu na ya ki menda hallelujah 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 ha ka kerteng jo me ko jesu da ka bor ka tia jonga jengen dang linda ba ka jim pensle halo jonga ngate ngadoma ba ngabe ya bar ka bor jonga ba manuk so do krai taru ka smash wal ka taro jinx ni jinx me jimbang jinx tam mit ka ba bar na ke inga sem jongi ni ki kon na ke kam ke jam jongi na ke jingi men sim jongi na ke jinga de jongi paralok na ke jinga de jongi shing shisan kotra ya bar ka bor ba men ka ba penjat ka ba pen pra ya ka longing long sem nam pekrad menda ya ka knyang jonga jimpang ka ba kata ya ke met ka pa jongi ni ki kon nam pet no menda ya ka ne ka knyang jonga kalam covid nam pet no jingai bak na ka taing jongi na ka jila jongi na ka ri jongi na ka prate baro ka we ha ka kerteng jo me ko jesu ai ka ne ka jing duai jongi ka nang sei so hallelujah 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 jesu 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 ai bor menda torai kam ko jesu le kam pala ha ka jingim jongi ko jesu ha ka ne ka por ba mayan ha ka ne ka por ba pala jonga jinga e ko jesu menang pin ko burom ingi vai pai vai menda hallelujah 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 jesu baye shimdi pora ki ki kon jame ai bor ki kon jame hallelujah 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 ko himen ko para daga jingre bale daga ba pet ya jesu ha ka ne ka sacrament ba koi tama ka duan kar phadi ki jingkar ko nawo ong ya jesu ngangei ko jesu ngangei thame ko jesu ha ka ne ka sngi burom janga jingkar la dur jame na pan ya ka jingkar ko ba menang peni pen pau ka burom jame ha ki ingasem ha ka met ka para ha ka jingi mensiam janga duai ko himen ko para na do ka donut utrain kar ko ye pi baro Enyaro el Jesus Christ jinom na jinom amen. Ko himen ko para ken mau janmit hinyu beje ngin stang ya ka jing duai novena rangga ban ka jing duai rosary ban ka jimene sacrament bad ngin don ru ya ka jing batai ka ti nutrai bad sngaba biang ka por ngin stang ha ka por hinyu beje tik bad ngilabu ya ka link lupa menda pilaban wat pen salap kia ka link jongane ka jing duai janmit pilaban share wat himen ki para bon ki kon kin yo mat ya ka ne ka jing karku pat ka ne ka la ka jing duai kar pang na ka benda ka jila jongi pau trai wen karku penyada un sumar lai ludingi na bar ka jima to pen so share pat pen pria uplen karku ya